Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Dawa ka JNC na UDC East Giant Hills ban Pynlong no entry ha ka Leit but mi Skul ki Khynnah Pule ha kli rian. Ka Jantia National Council kli rian circle menta kasni ka arfu arterik nai besan arhajar arfsan hapo ka jinyalam u General Secretary ba Simbo Bayar Sumer hadian ka jingyo jing ujor na ki kimikik pa jong ki Khynnah Skul. Ha ka jingya day ba ka jing e ka ba kiya kendo khamtam ha ka por ba ki Leit bu Skul Badshah Skul yela ki khun jongki namar ka jingyo lan jongki kali khamtam ki kali ki bahe bannet banwan hagapor bale Skul bat mi Skul jongki Khynnah Skul kani omtang bakabu jingmai ka jingim jongki Khynnah Skul rei ka Pynlong ru ya ka jingdheng tatali ka bajur kabala banne daki kenta namar ka jingyo lat ki kali he banyat hagapor le Skul jongki Khynnah Skul la ong usimbo Bayar Sumer General Secretary JNC KC ka JNC KC menta ka sngi da ka jing sngo khya kala Leit ya kendo ya UDC East Giant Hills hapo ka office tray kam jong u ban pen sngo ya kani ka jing e ka ba ki Khynnah Skul ki la ya kendo ha ka por ba ki Leit bat ni Skul man na ka sngi namar ba ki ha ban par shiliang ya usurok NH sing ban poi shala ki jong ki Skul ba pher khamtam ya ki Skul badan hakli rian bat menta Badairu badangshna ya kasurok NH6 hakli riat ka jingdheng kaliru ka jurba namar ka jing ailat iki kali he banyat klem dabu por ha gani ka jingye kendo ka JNC KC kala ai jingmut ya UDC badai ukli jong district ban Pynlong da kanu entry ya ki kali he khamtam ha ka por balet ba mi Skul ki Khynnah Skul Khnang ban pendunai ka dheng kali badru ban pensuk ya ki Khynnah Skul ban poi shala ki jong ki Skul klem kanu ka jingma ya ka jing im jongki la ong shu usimbo Bayar Sumer GS JNC KC Nagaliang ka office u deputy commissioner ru ula kular ban shimkhya ya kane ka jing dawa jong ka sing ban Pynlong da kanu entry na du ka por prabaji min step hadu khandai baji min step kadai ka por le Skul ki Khynnah Skul bat na du ka arbaji janmit hadu lai baji janmit badai ka por mi Skul bat ya kane ka nu entry na ka benta ki kali he on pentray kam nadu la shai kasngi la ong deputy commissioner East Giant Hills district